Ngap dan sabai pi ke parlok ke bistanat ban pe ya ka video ha ka channel u Cristiano Ronaldo sya penlim ha ka final hindre u job bai ong ki fan u Cristiano Ronaldo ya u yenal si hadin ba ka club jamu kala CR7 no ha ka final jong ka US Open Cup ka jingile kai final jong ka US Open Cup maniam step hapden ka club Inter Miami Persha ya ka Houston Dynamo ha ka ba ka club Inter Miami ka bare ka club bayale kai u yenam si kala CR7 no ha ka Houston Dynamo da arla i bai kol bat ha ka jingile kai u yenal si bat Jordi Alba ki claim yo ban mi madan na kam ka club Inter Miami bat hadin kan ke jingshahrem ka club u yenal si hakmat ka Houston Dynamo ka final jong ka US Open Cup kumta nakalen ki fans u Cristiano Ronaldo kila yo ka kabuk ser ban insol ya UNMC ban ban yaro ya Cristiano Ronaldo lengba ka Twitter account jongki kilong hadin bo Cristiano Ronaldo ule kuri ya ka trophy ka badingkong nakam ka club Al Nassr ni sya kenjat lan ngin sya pelim ha ka final hindrai ngila job ongki fan u Cristiano Ronaldo lengba ka Twitter account jongki Parlok tong ni pek yak ne ki reaction jongki fan u Cristiano Ronaldo hadin ka jingsha prem no ka club UNMC ha ka final jong ka US Open Cup